sngi 18 tarik jong mynta u bnai u Risaw, 2024. Te na ka liang jong ka KSU, naduh mynnyngkong ha man la ki hearing ngi pynpaw ïa kane ka jingpyrshah. Namar ngi sngewthuh ba ka lawei jong ka jaitbynriew khamtam sha kane ka thaiñ, ha kawei ka sngi ngin sah ha ka jingdum. Bad kaei kaban jia ha ka pateng ka jong ngi, da dang ïai pateng kumne kumne, kine ki cement plant ki wan ban seng ki karkhana jong ki ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te kumba phi ïohi ba KSU hi na ka por sha por ngi pyrshah lada ki cement plant kiba thymmai, lada ki limestone mining, kumta ter ter ngi pyrshah beit namar KSU ka ktah ïa ka mariang. Te kumba la dep kren, nga ong ba kane ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka public hearing, na kata ka jingpynsngew paidbah ka long unfair, ka long ka bym khuid shuh, namar nga tharai ki paidbah ki ïohi bad ki sakhi kaei kaba la jia hangne. Ha? Kine kiba ïeng hangne, lada ngi sngewthuh, lada ngi tur da ka bor ngi lah da kaba suk. Lada ngi tur da ka bor ngi lah da kaba suk, hynrei ngim kwah ban leh kumta, ngi sngewthuh lada ngi tur ngin ïap para ngi. Kum ngi paralok parasnam ngin ïap namar kine kiba kam ngi dei ki dei paralok parasnam jong ngi. Ngam tip mano ba phah ïa ki, hynrei ngi sngewthuh ba lada ngi tur ka long ka jingmynsaw para ma ngi. Kata ka dei ka buit senti jong ki kharpoi ei. Ngi sngewthuh ki kharpoi ei ki peit na kyndong ki rkhie ïa kane ka jingleh para ma ngi. Ha ki sa ki dei ban sngewthuh, ki dei ban ailad kein ïa ngi ban rung shisha. Ha? Ka Meghalaya State Pollution Control Board lyngba ka office jong ka East Jaintia Hills District, lyngba ka notification ki pynbna ba ngi khot paidbah ïa baroh ban ai kata ka jingpynsngew jong ki. La ki kano kano kiba don jingtah khamtam kine ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ. Ïoh ïa shi ka don ka jingtah. Ngi don ka hok kein ban pynpaw ïa kata ka jingsngew jong ngi. Hynrei mynta pat ka dei ka long da khongpong. Te kum kane kaei kaei ka long ka bym lah ban pdiang da lei. Te ngi na ka liang jong ka seng ngin ïaid shakhmat, kaei ngin ïaid shakhmat. Ngin hap ban ujor sha High Court. Ïa ka namar balei? Kam dei shuh ka aiñ te, kim ïaid shuh ban kum ka aiñ. Kine ki briew kim sngewthuh. Namar ngi sngewthuh da ngi ujor sha ka bor aiñ, ka bor ka aiñ kan shim noh ïa ka namar ba kam ïaid shuh da kata ka lynti kaba dei. Te ngi ban sngewthuh ki ngi wan hangne, ym ba ngin ïaleh paralok parasnam, ym ba ngin ïaleh bad kine ki nongshong shnong jong ki shnong Wahiajer. Ki dei ban sngewthuh kine ki nongshong shnong Wahiajer, ki dei ban sngewthuh ba kane ka hearing kam dei ka jong ki te. Ka dei jong ka Mega Top Cement ba la pynïaid da ka Meghalaya State Pollution Control Board ryngkat bad ka sting bad ka District Administration. Ki dei ban sngewthuh. Te kine kiba kah lynti ngam tip shuh kaei ka jingkah lynti, kaei ka jingmut jong ki. Te tang kata hi na ka liang jong ka KSU ngim shong kiti. Ina jingshong ngin hap ujor ka jingleh, namar kane ka jingleh ka long kaba, hare ka jingthmu ka dei sngewthuh jong kane ka jingleh jong ki. Ha? Mynta nga tharai baroh phi sakhi ki dkhar saw ngut saw ngut ki wan, ki rung da bor suk. Ïa ngi pat balei kim shah ban rung. Hangne kein kata ka jingarsap, hangne kata ka long ka jingbymkhuid shuh kata ka hearing. Ka mut aïu ban long kata hearing. Ka hearing ba long mynta ka sngi ka long tang formality namar ngi sngewthuh ba ka sorkar ne ka State Environment Impact Assessment kam lah ban ai clearance ïa kano kano company khlem hearing. Na kata ka daw ki hap ban pynlong ïa ka hearing ban leh formality ban shu pyndep rukom. Tang kata. Ïa ka jingpyntai jong ki, oh, ban pynlong ka hearing. Kine ki briew ba ka san ïa ngi. Kam ki ban seng ka karkhana sha ki. Tang ba katkum ba paw ki nongthoh khubor sa ki sha ki. Katkum ba paw mynta peit peit ba baroh ngi pyrshah. Ngi thmu ba leh hangta ban kren ban ai ka jingpyrshah na sngewthuh ba ka lawei jong ka jaitbynriew sha kane ka thaiñ ka long ka lawei kaba dum. Kaei kaban jia ha kane ka bud tang ba kynmaw ba shisien ka sngi kine ki paidbah nongshong shnong ki kynmaw ba ki seng bhalang shisha ki la pyrshah. Tip hadien katno snem ngam tip. Te kaei kaban jia sha kane ka thaiñ ngim tip shuh. Te hangta ki kynmaw shisha. Ngi la pyndep kamram, ngi la pyndep ka thong, nga tharai phi sakhi kata, hynrei ngim lah ban rung shapoh namar la ngi rung ngan ong ïa phi ka long ka jingïa. Ïung snam ka long ka jingïa. Khun para mihngi para.